Haka step jong Henry torek nai wing araja arpusan kumba haka por shipo bji aa na kalyang ki seng baper ki bana kathan riboy district kila yo ban bat ya ki bar jala bakan thop ya ki khlung khna ki khun ki khti jong ki katba ki dang thmu ban rung shapo ka Jylla haka jing toket lala bagini ki brio kim dan satiai ki kot ki sla ki babyang bat ka bapen lengo e ka seng ka long bagini ki brio kilawan poi ka Jylla tang da ki ar Shaka Naduh na ka Jylla Madhya Pradesh Habakran sikilat pathai kubor na kalyang ginoy lam kilaong bagini gi bar Jylla ki yathu bagi thmu ban lech nong stan banwat ka wat jam Henry Kim dan satya ya kino ki kot ki sla ki babyang nalor kata labu jingkeliru halor ko kom trai kam ke infiltration check gate ka badon hayo mauro namar ka jing yo lat kini gi bar Jylla ban Rung Shaka ni ka Jylla mentak step ni la yo ban bat ki gini ki dekhar ki bawan na po Madhya Pradesh ki ba kidon ki ba fun yang ina spo patar khma ai ki perlok kna seng ai jungi nasti ki baya pun ini ba ong ba labat nasti ru kiladon ki babat ikine re kim yang ra hadin mangila ayo jitip mangila ya mi no marmar ngila ya bat iki hane po umsokhian ngong nimyo ban bat iki te hadin ngila ya be hadin mangila ya be ru ngimlap iki te danbok baidon i sar po ding ka ngai kuble re sar po ding bala airap demi ban bat ikine ki dekhar bingin ayo ban pun phai yang mata te ha ka jing kali jungi na kaliang jungi kisang ngila ya kali ya ki ba kimut balik sai kini ki khar ki la ya thup ba kimut balik sport nong stone te ondang ngila kali ba kimut balik le ayu sport nong stone nai ki la ya thup ba kimut balik wat kam sti kimut balik wat kam balik sa sport nong stone kimut balik wat kam balik balas si rai anlarangi pe ki kot kisla ju ki rum don te ka labor license ju ki rum don dan kemudian ngin shania iki bagi bila saya kidai ki nong India lani kidai ki nong Bangladesh ada kidai ki nong India maknaru nagal yang jungi kisang balang nginum pelai iki ba kinuan Taiwan kita sepok ka rikasi ka jungi kami kok slide babian ni masak kawai ka persolingo ini kisang balang ka ba konsumsi ini kalau ba kumno ka infiltration seget ka badan hapo yo muro kampai kam kali benya hawaya de bagine ki jingrung perthep bagine ki mindar sepok ka Jylla ki kamtam hane ka dong western jingilai ka de hapo border area mo ka ba ka border lemba ka Meghalaya ba Assam aga jing sisa lada kidon ki epic ki adhar mukar kide ban kali ya kita ki kum ya kine menta kide ban kali ba sai ki mut balik ka kamu ki bagi mut balik bagi mut banwan trai hari kum kata ramdon kini ki dekhar ki suyo banwan Rung suk sine sepok ka Jylla jungi dan nagal yang jungi ki sanghi badon sine sepok ka dong riboy suk ni ngai Kyrwoh ka basai jano yanoru ya ki ba wan Rung sepok ka Jylla jungi dalele nginum ailat kam ki kot slai ki babyang Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba madon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya